Ka ketenu blay mata kasngi kalong na kajung sam jung David kalong kaba shispa sapu nyau dekat kaba lai ketenu jung blay kaba ongkum ni upen kia ya kita kibala pat kadonut bat uspan ya kijung mong jongki kani ka sam shispa sapu nyau kalong kejirwai yero kabarki ya kajing krau bat kajing i jong blay la tho eka hakapor jong kajing pen thamai bat kajing pen keladur ya kinong Israel kani ka sam kapen kan mau ya ki ya kajing sumar bejemnut jong uplay bat ya ka bor jong u ban pen kot ya kijing mensau haka met bat haka mensem ke jongki kakran sya uplay badan hajan kitu kiba sya mensau dan kiba sya ya kata jingmong ya kata jing skosi ya kata jing pang ke jing shitom uba ai ya ke jing pentengan bat ke jing pen bahapat kai kaba ka yede bat ke jing imjungi hakani kesngi kabang imenta hakani ke juk kabang imenta hakaba ke jing shitom ke jing pang kala bande haka met ha ke jimut ke jimut khat lene haka jinglong ke bakin jamin sen kala banlong ke ba shisha bunsen ka pelong yangi ba bansngo ba ngilong kibarit lani kibasa marwe kani ka khot ka pentikna yangi ba ublei jengai nha ka jingjenjar jongi henry udon hajan barni wanra ya kata ka jingpen kia abat kata ka jingpen tengan ya kitu kiba syashtam kadba ka jing sumar jong ki doktor bar ka jing krishan na kita kiba kiba thon kilong kiba kodor kasam chispa lai phuniau lai kapan kan mau yangi ya ka jimpan khia ka bacheliu ka bakan jaman sim ka bawan na ka jingdon kat ba I jongle usngot hu ya ka jing jongi bat ha ka jing skawr jong u kner ya la ka jongi kiti ban pen kot ya ka jing pach ka jongi na ka benta jong kitu kiba ile persya ya ki jingpang ka jing stom ha ka mat jongki kelak bende haka jemut jemberkhat kelak bende haka merjengki kani ga khot ka ayangi ya kata ka jingkarman ublei utip ya ka wei pakawei ka jingmo ublei utip ya ka wei pakawei ka jingjau umat bar utip ya ka wei pakawei ka khalimat jong ka jing skosi bar ukular bandon rengkat bat ni haplen jongka ka jingpen khia jong u ka lawan wan lengba ki babon ki rukom ting ting lengba ka jingko jingkhia kibayo na kajingpang teng-teng kajingpikhiya lengba kajing jaisha teng-teng da ka bawanra ya kata kajing suk hapreng jong kajing jenjar kadba ngi dang shani hakapor bar hakapor jong blay bar hakalempi jong u kani ka khot ka punslur yangi ban shem ya ka bor hakabat tibba utreshtam pundete ya kajing mong jong ka donut bat kamet ka jong tongin tuai koblei bukpa chingu ba hapning I aingu yeme ba medan hajan jongi hakipor ba ngi hitam hakapor ba ngi jinjar ba hakapor ba ngi skosi ni pan ya kata ka jingta bat ka jingpan kot jongme ya ka jing jongi pengklanyangi pentma ya ka mensem ka jongi batu ai ba kata ka jingsuk hangi kat bangi shania ha ka jing sumar jome to ai ba kata ka jingpen tengan jome kan pendap yangi da kata ka jingkermen da ka patip ba medan rengkat bat ni bat me wanra ya ka jimpen khia ya kita kibala paj ha ka donut plan jongi kiba pej kiba sngap ya gani jih ka jangam tagasngi kiba sngap ya gani ka jingkren jangam tagasngi kiba dan haplan jong jingpang uplay ukuran mentahi kasngi bahkan ka jingpang kan mi no nakamer ke jampi dan na plan jpi kiba don ya kata ka jingpang ha ka jingmor ke jimper khat jampi kata ka jingpang kan mi no mentahi kasngi kemar ka tenju blay ka penkan mau ini ba ublay udan rengkat bat kita kiba pat kada nut bat open span ya kita kiba lamong haka kerteng jong justru ngi tuai amen doa ba kan kita khot kan IP ya kata jingtengan badan IP ya kata mensim ba penyo ya ka jingkot ha ka jingmut bat ha ka met bat khamtam ha ka mensim jongpi ngin second do pi la shai kesngi da ko pat ka khot nak benta ka bron jong blay tongin yong lang amen